Ki paidbah nong shong snong jong ka Mairang bat motor shan constancy kilapan pau ya ka jingman ka bakrau na mat ka jingdawa bat ka jingangnud jong paidbah ka ni ka than kata ban kentiu kerdan noi ka Mairang civil subdivision saka district kan urlong no ka spotorik mentau nai nai weng arajar puai ha ka bau mentrang ba ka jalau kan rat ke sangma unswan hi ban ple yau mau nong rem kani ka jingdawa ban kentiu kerdan no ya ka Mairang civil subdivision saka kerdan district ka dei ka belas lam ha kata na du usnam saja kandai spa nyo puriu ha ka por bau liet ba f ling do mau nai ubadei bobat ya kam kumam lie paning kong du na ka Mairang bat buat pat sadau liet ba kit dor siem bat kiwi pat nakaliang jong ka kunhun usulong mil korwa ka tiar khnang ban tipnia ya ka jingkwa bat ka jingangnud ki paiba ula hiar sa ka snong Mairang bat kumju ru ha ka snong kensi bani kran bat ki paiba nong shong snong ka ei ka ba kisngaw halor ka rajong sarkar ban kentiu kerdan no e ka Mairang civil subdivision sa ka kerdan district ki paiba nong shong snong ki te ki artli ki snong ha bai kran ki lapun pa ya ka jingman bat ai khublei kerpang yu ba met ba lingdo ubadei ru amele ka Mairang bat ha ka juk apor ku mulam phang ki ying do bar thawain ka jala bat kumju ru yu ba brolding h nong state amele ka motarashan ubadei ru menteri ha ka sarkar jala ki nong shong snong ki lapan pau ba ka jingwan jong ka ni ka district kan plelat ha ki babon ki banta kum ha ka yo ka kot bat kumju ru kan long ka jingmun toy ki khun samla ki balanang lastan ki ba khlem kam khlem jam bat ru kan pensuk sibun e ki babon ki liang man kan tiu ru ya ka yo ka kot jong ki pai ba kum kina shong snong jong ka Mairang constituency mo barok kawai ni sngo ko mele la kani nakabanta kan ka jingyo ka district bat kalong siya ka jing kerku kerpang nakabanta ka than ka jongi shani bat ningkong ka diga ni ayu yublei kata ka de ko ga gadan sngo ban ong bat ka we ga banga sngo ka long ba kani ka de jingangnud om tang ka jongi jong kani ka generation ka jongi henrai ka de ka jingangnud ru jong nadu ki kini ki MLA ki balarim ki balalet ki jongi mo kum i jong iba fular ling do nang ta kum i jong ba ki dor siem kani ka jingangnud ka jong ki te ngasngo ba lingba kan ka jingyo ka district shisha ka long ka jing kurkhu ya ka than i khon samla ki jongi ba kin kan long ka jing play ha ki babun ki banta mo ki kam ki jam ha ki jing puli ki babun ka jing sha kim kwa ya subdivision te ngirang kam kena ka to ko por ngakan mau ki por ba kadan ka jing ra lamayong na marba ki kwa ya kata ka district te ka ba dei ba kata ngatrai na do ka por ka jong ihi ba ki paidbah ki angnud ya kani ka jing kwa ya ka district ba kumbang itip hi ka Mairang la de ka wen subdivision ka balarim tam po jong ka state ka jong imo te kani ka long ka jing kemen ki babun ki office la ka district ka wan te kan pensuk khamtan ki jaka ki bala kham sa jangai kum ki than boy ki wan ka Mairang ka long ka center te ka jing wan ka district ka long sha ka jing kurku ka brom te ka bin kong ka le si ba mat ba ling do nang tai ba brol mo ibalong hiki ki MLA jong kani ka than jong ni but kumbang ide hiki nong shong jong ka Mairang constituency ngangai ba ka buram kali si badang ba na marba idon ka banta ka bakraw but ide hi unong yalam uba yo i jengai but let's say kani ka jing tre shitam ka jong i ka pelak kan mo ba kan urlong kata ka jing angnud ka jong paidbah long i sngok man palat mo ladang yo le ya la ka jong ka district hapo kani ka Mairang jongi namar ba teng ni kum ka Mairang habang idon kam ya ki office ban lek ni hablek chudo nong ston namar hablek don kam UDC hanong ston te mentang ila yo pa la ka jong ka district pa ila sngu yo jimto sibun i ka district ba thymmai pa teng ha ka yi pa teng ru ila sngu yo jimto namar ba ki briu ki bawan don kam ru ki lawan don kam hang ni po Mairang des kawai ru na banta ki kun ki ti ru ila yo jimtoy na mar ki office ru ki la khambun te da ila don ki kina school ki ba la pas ila yo jimtoy sibun keng ni kong e ngai khu blei yo blei no bo nong tha bo la pli kalat kelenti te kham tam ya i MLA i badam ba mo ba ila trash dom ban ra ya kan di ka district da ka jing trash dom ka jong i ila la ban ra ai ka district hang du snem menta ban pli no exporter ka ding kong te long sotanat kin mo MLA bi la le stom yo e kana ka district te ka long ko man tu kin yi bro khat mo bi long ko yo ka kuat la kan ka liang bro khat ka la ku lut kin te long sotanat kin ong yo ro bin kong ka di MLA bat ki long mai khmat bro khat
Labun snem chan beli ang nuot kin. Kong ang nuot di kalong ningkong haka ongku haka ruai ka per. Te haka ong yo kam yo jam ki samle ong yi ro mo. Te baro chan ki liang mo baro khat. Ha ka ba ningkong na kaliang ka jonga nga sngo ban ong ba nga ai kublei kerpang yo li badan buram jongi bolong ru speaker ha jo ko por ba ulala sisa ban pun urlong ka ba ula kular kemat jungki paidbah banwan rak kan district kan long ke buram ke belingkong ke banlek syau kumba ula kular yang paidbah di nak leng jung paidbah ngi dadap ke jung sukmen ke bakrau ba ngila yo ban pedang yang di district kan spotrik kan saplino kan dei ke ngadap baju songu ke bakrau buat lingba ke jungwan jung ni district ngasngo ba kan long kalat aikam aijam kamtam ya ngi ki paidbah nadu ki nong di kwai dong le sing la nong ki driver taxi ki nong syong yo nang ta ki nong rap ru kumju kalong ka kabuk sian nam ta jongki namar gi marap ki bangi penmi nang ne le se ngi habaka ni ke district la wan hang ni ngben kam shu ban le bandi si silong ngi da jingwan juga hang ni ngi la ban di tang hang ni mar ba ngi sung thu ba ki office ki babun kin wan hang ni ki nong trei ki babun kin poi chang ni na keleng saudong jangga jela ke jongi te ke jengdawa nam tagi marap kan long ke sibun bat ke sir khai sisa te ne keleng ke jonga simet hi ngasngo ban ai kublei pitbok ke duang yu mli ban buram jongi bon nang yo ya ga bor jengmut jeng perkhat ke jeng start ke jeng bor sempang bon nang la ban kintiu susu ya kari ba kathain jung si barok kuwai hang ni kat kum ke jingkan mau junga nambakla nadu usnam nyau pun riu yo ke subdivision ngadang ngambakla kan namang kena ba tu por te ngadang lek school step kumba class 3A te nadu ke tu por te usnam nyau pun riu pun ken nyau pun riu hadu mentar lolong arpu saus nam hadu ar hajar lolong kumba jan poi kumba kan sau ku kli ye nei nilai au te mentak la urlong lingba ke jeng long nong ikmat jeng iba deng met ba ilala ban pen urlong sisa ya ke jeng angnud jeng ki paidbah nadu ki por ki belek no ni mentang la yo ban khai usok kan namar ngi nong kendang la yo kita district mo mensua po nong stol tinggal kam jengai kendiat menta lawan ha Mairang ngi su kemen kan kum kamot harsan bat ka Mairang kum to ba kam jan tak ni tak slam tang bangin kemilang ti kan bangin yo ya kita district mo kat ka district kum nu kan ngin yo reha ke jeng don jeng i bading mat ba MLA bat i bahe brol nong sig isuk kemen lu kata-kata namar ba i kila ke merwara ya kan ke district po Mairang ngaku ai ka masej aki paidbah jong ka motasan blok bat ya ka Mairang konstituensi mo ba ngisuk kemen ke ngiyo ikini ki MLA nakajuk ka seng UDP ki bala bawan ra ya kan ka district po Mairang bangi la kemilang tina du matsuan re nim poi perkhat ba kan jia kum ni ring suk kemen hakash potarik am bakin saplin rakhe kan ni tingi dap nang suk kemen ke ngikum kino kan dong ngila yo ya ta ka district te ngisu kemen lu tak ngi aku blek ngi ba ding med ba beror bawan ra kan ni kemen ai cibun marbi ka Mairang kan yo ya ka district bi in yo ka jeng toiru kin ha ka imlang ka salang hai chnong apo chnong po thau akaroi ka par khamtam labanta ki noi ki kon samla ki ongim ta sibon bi ki la dep ya ka ong pule penban ki klem kam klem jam klem yo jam ki la chu tre chu ta noi ki kam rep kam riang bat bon ro bi ki yo kam yo jam re ki kon ong kon samla ki hap no ha ki ong senu bi pon jan ai yi dap era kong su kemen cibon bi laban tai ki noi ki MLA ki yo banwan ra ya ka district kapo Mairang kle per cibon ba makin hanong ston bat Mairang namar kabinong kong tat kabay ka liswa hanong ston chubu no chispal san pho tal no Mairang san pho ru pho ko bay kali de kladon ko ta chibun
ya ka imlang ka salang de idap da jing sukmen sibun bi menta bi layo ya kan distrik ka po Mairang Nakaliang jong sodar kasinong pendeng umyong ba bornat siamli ulapan pau bakani ke jingdawa district kamdi satya ke brang thymmai henry ka dei ke balarim ba bat hadien kani ke jingdawa lawan ban urlong mentau la ai kublai kerpang ke arngut kinom ikmat nakani ka than bat ulapan pau bakani kani rap sibun pe ba hai babun kiliang ni dap da ka jing songo yo blai mo hadien melatip bak sarkar ke sa penbena kala penbena ban sa kentiu no yang Mairang sa ka kedan district nakong songo yo blai ba lo play kalat kanti ba mangi nong Mairang inyo ya kani ka district kabaar pade ka ba kongsan e kalong ba ngi songo kerpang yo emle jungi ba met ba lingdo rangkat lang jing trilang bat ba broding no se emle jong motarishan ki bala tre borba ka ba tre sitom ban penulong ya kani ka jing thrang jing kwa jong paidbah ba ka Mairang jungi kan kelalong no ka district kani ka issue district kam de shu ka bang thymmai ka ba mata kabala snem mama arpusan snem lai snem duna bagi beliau jungi kelak persang ban yakran ani perkhat ban kentiu ya Mairang ban yo no ya ban pelong na Mairang kum ka district ngai na kidaw ki babun le se kapor ng padai le se waktu kapor kidon kinong yalam jungi kinong mi kmat jungi tu kapor kila stang na duk snem kandai pulai kandai pusau terter ban penki ya kani ka district ngai klempat poi padai sanu te ngai hadin katu kalau don ketu kejing penbena jungka sorkar ban ai district yak tugi yak ka is jantia mo bat sepo garwel sang tu la yakhi mo mangi ro sini Mairang la yakhi la yaksar la dawan nak sorkar bagan ai yak ka district ngai nagalian jungi khlamla mo kilayo na nakaliang ka mogorwat maktukpor ka mogorek kelalong nak district nagalian jungi la sngo ba ngila du mesim waktu siput sikap mo bangim yo yak ka district te kadaw galong le se big nom ikmat jungi tu por kimdon hakaliang jong ka sorkar kimdon hakabor bukli mo te mogorwat pade bro orngut ki yalong minister tu por kham klanbor ki lala ban tanno ik ni district sa mogorwat tenrei yak taru ngem sngo e mang mogorwat to ka de ban yo ni sngo ba ka ba kani ka khap ko mamta ni sngo ba kalalong ka jing kman ka bang himla su ban batai bon mai pai ba jungi ta su ong ba sapli no yak district mentam mis tu sustau su kile keman palat ki brio kai kadaw ba keman kadaw kalong ba ki suktu ba sisen ba kalawan ke district kisadon buon ba ki jing mentoy ha kayok ka kot ha ki liang barok mo ai nuksa keman ong no mo sisen ba kaladon ke district ka khayi ka pateng ka bela ka kenong ka trei ka ta kan kiu nang ta ka yok kam yok jam ru ki kun samla jungi mo ki bla don ki kedan puli beper te si kan sala ban yok kam ha ki office ki ban sa upgrade la ni ki ban sa plit mai ha kani ka district ka ba thymmai nei kan ni ber khoi ke kala urlong galong na mar bo nom ikmat jungi rangkat lang bro ngot ki trelang ki don dak jing stu jingmot la dam stu jingmot ki ni ro lese ni nempoi sakta thong dak jing trelang jing stu jingmot jong i amale jingi ba met ba rangkat ba babrol ka pelong ba kata ka jing kwa jingi pa ba la ni kita ki jing dawa jong ki pa ba ka kila ban penulong tere la dam ki kim sim khia ida dawa sangat nu ka nur gimpoi cha pile i bubon ba ki isu hapo ka jela jungi upur usam lan disegi ngi dawa mo tandai la sim khia hi nakaliang sorka sim khia nakaliang jong mi kman kamu kata jing dawa kalong ka basap nomor kata ka daw ka jing tre sitom jong ni nong mi kmat jungi ka penhun ka pen yonong ya ki pai ba jungi ka pen nong no ka pen urlong ya kata jing trang jong pai ba jungi ban yo ya ni district ka batmai na kaliang jong ka Dr. Yudika Lingdo ko badai kawai na kalong kumi ka papau khmat ba hapo ka dong ka thai Mairang habai kren kalong ba ka jingdawa ban kertiu kerdan ni ka Mairang shaka district kadai hakapor bo pa jongka lead ba f lingdo maunai udang long kumbu amelie paningkong house nem sia jak nice pa anyo punrio bat adin sausan snem jong ka jingdawa kalawan man urlong menta bat klai khuble yu ba met ba bat yu ba brolding halor ka jingla ban penyo ya ka ni ka district hakabay ba kani ka benta mo hoi ngilayo snow ngilayo ini kikot kubaru ba ka Mairang civil subdivision kan sa on sa kentiu no sya ka kerdan district te nakaliang jonga ngakwa ban ya thu khendiat hakabay dei ba kani ka Mairang constituency nadu meningkong house nem khat khandai spa nhiều phần riêu đang bakla
kaladai banlong ka Mairang kaladai banlong ka district headquarter nadu tu kapua te ban shupen kan mawi phi hakani kapuar kalong ba hakatu kapuar i MLA baningkong jong ka Mairang constituency i pa jonga i let ba fular wailing i ba fular ling do maunai bam kwai harwar play nadu katu kapuar i la dawa na ka sarkar badai ban pelong ya ka Mairang kum ka district headquarter te henrei kam shimla chia te bat ha ka tu ka sngi bakiwan ban play ya ka Mairang civil subdivision na kaliang ka jong ipa kira lamayong ban penpawe ka jing sngo ka baki kidon ha ka men siam namar ka Mairang kalong ka snong ka ba pedeng la de keren ha ka bayadai bat ka geographical location but jendala ai district headquarter ya ka Mairang ha ka tu ka puan tharai kan jendala long da kumwei ti to am lei ya kata ka baladep rei ipa jongi ha tu por im shim la shong thaj lanang yai pen kre ha ka bayadai bat ki jing don kam ban yo ya kata ka district headquarter te kila don ru ki wei ru ki MLA ki bami shakmat ban ya no senyang lang ha kata ka benta yang ashimet tengah sungukuman namar bakala urlong ma te banga ai ru ka jing hublei ye i setting MLA ba ila ban pen urlong ya kani ka jing angnut den rei ka wei ka banga kwa ban ong pada kalong ba lada ngiyo ya ka district hakmat ngidai ban bu ka topmost priority kalong ba ki priu jong ka than Mairang ki dei ban yo kan ya ka benefit hakilang barok kan lada kenya kanu ka bentaru te number 1 te ladai ban kini ki jingmentoi barok ki diban yo ki kinong Mairang kan te ngis ngokumen na kalyang kamtam na kalyang jonga shimet mo ngas ngokumen ba ka bekut ngiyo ya ka district bat ngakwa ru ba kani ka district ka ba ngiyo ka dei banlong ka district ka babit babiang baknang baki brio jongi kinum thnum kan Hadien ha ka bayadai ba kata ngan kran da ka basyai na marbangi yu iba setting MLA udai uba la kren la le yalam wat yu chief minister tingin hab ai kublei yu setting MLA kan na marba ka dei ka jing yu jong u ma ka jing bu ka jing wara jong ka jing jing sim kya jong u de hab ai jing yero ru ya kitu ki balashim pade ki initiative nadu basdang hatungin klet no ki barem ma ngimla ban klet kitu ki balale no ki MLA jongi ki balale no ki bom don shu ki bala don la ka jong ka contribution ha ka jing tei ya ka Mairang constituency